U Chairman ka KHADC uba dei ruh u MDC ka Sohryngkham, Bah Pynïaid Sing Syiem, ryngkat ki officer ka tnat PWD Central Division, ha ka sngi Ba Ar la leit ban jurip ïa ka jingkieng kaba ih shiteng khlem pyntrei shuh ha Umpling. Kumba shu kdew hangne ba na ka liang ki nongïalam shnong ka Umpling, haba kren bad u Mawphor ha ka taïew ba la dep, ki la pynpaw ba ki ïakynduh bun bha ki jingeh ha ka leit ka wan namar ka jingslem ban pyndep ïa katei ka jingkieng. Na ka liang Bah Pynïaid Sing Syiem, haba kren hadien ka jingjurip, u la kyntu ïa ki officer ba ki shim khia mardor ba yn dup lah ban weng noh ïa kitei ki jingeh ba ki paidbah ki ïakynduh ha ka leit ka wan. Hynrei sngewtynnat pat ha kaba ïadei bad kane ka project, ïa kaba la sdang hangne hapoh jingkieng Umpling Dong Umbah, ka long ba na ka liang i engineer jong ka PWD Central Division, i Bah Kharmudai ryngkat SDO, ki ai ka assurance bad ka commitment ba lehse kin ai ka jingïatreilang, kin phah ban trei kham shitom, kham stet ïa u contractor uba shim ïa kane ka kam, khnang ban lah ban pyndep ha ka target kaba ki la buh. Te nga sngew ban ai khublei ruh kyrpang ïa ka Dorbar Shnong Umpling, i Rangbah Shnong, i Bah San Pyngrope, nangta Bah Libis Jyrwa, Secretary, bad ïa ka komiti shnong hi baroh kawei kaba ai ka jingïatreilang ryngkat ryngkat ka cooperation bad ka department PWD. Long ba namar ba ka state government ruh ka la lift ïa kitu ki guidelines kiba ïadei bad ki construction work, ki jingtrei, ki nongtrei kiba nabar, ngi i ka dang don ka jingkhang. Hynrei ïa kata ka jingkieng kumba ngi ïoh jingtip, mut contractor hi u pyndonkam beit da ki local labours, ka mut da ki briew jong ngi ki Khasi. Te nga sngew ba ym don jingeh lada ka la biang ka por ba kin ïoh ban sdang. Bad kumba ngi ïohsngew na ka commitment, ka assurance jong i hi ka long ba wat lada dei ban hap ban trei extra time lane ban hap ban trei palat ïa ka por, lehse mo, trei miet lane ban pynstet ïa ka kam, hap ban trei, kata kaba sngewtynnat namar ba kane ka jingkieng ruh ka dei kaba la donkam bha ban pynstet ïa ka kam. Namar kumba long mynta, ka shnong Umpling hi ka hap ïaid lyngba kata ka surok ban mih sha Dong Surok, bad na Dong Surok ka hap ïaid sha Nongrah, na Nongrah kan hap poi sha Rynjah, kumta ter ter. Te ka la pynjrong bha ïa ka jingïaid lynti. Kam dei tang ka jingpynjrong ïa ka jingïaid lynti, hynrei ka dei ruh ka ban wanrah create ïa ka traffic jam ha kine ki surok ba jingshisha ym da dei ban create haduh kane ka traffic jam. Te kaba ar pat, kaba ngi ïoh ban wan na bynta ban peit ïa kane ka site, kane shane ka Dong Sharum. Kane dei ka proposed project kaba dang ïaid mynta ïa kaban ïoh sa ïa ki sanction bad kiwei kiwei ki details, ynda la pyndep shuwa ïa kane ka, ïa ka jingïa pynbeit bad ki trai jaka. Namar kumba long, ngi i, ngi shem ba kane ka jingkieng kan dei kawei na ka jingkieng kaban ïarap bha ïa ka traffic na ka bynta ki nongshong shnong ne hapoh Umpling. Namar ba kumba long mynta ka shnong Umpling kan hap ïaid lyngba ka shnong Rynjah. Bad ka shnong Rynjah ka dei ka shnong kaba heh bad kaba long ïew bha. Te namar kata ka daw ka jingbun ki kali kiba ïaid na kane ka shnong, lehse ka wanrah ïa ka traffic jam kaba man man ka sngi, khamtam ha ki por skul, por janmiet bad kiwei ki por kiba bun kam. Te hynrei dang ïoh pat ïa kane ka jingkieng kaba propose mynta na ka liang ka shnong, kaba ki kyrpad sha ka department bad na ka liang jong ngi ruh kum ki nongmihkhmat ngi kyrpad, ngi i sha ba donkam palat ne ka jingkieng nangne na poh Umpling Dong Umbah, Dong Sharum ban connect hangtai poh Madan Rumnong MES, ïa kaba ïoh ban pynsuk ïa ka leit ka wan jong ki nongshong shnong. Te kane kan involve lane kan donkam ïa kane ki, ïa ka jaka kaba dei ki private land. Te nga shu kyrpad na ka liang jong nga, lehse kine kiba dei trai ba kin don ka jingsngew na bynta ka jingdonkam hi jong paidbah ba bun ba kin ïatreilang ka shnong. Ba nga kyrpad ruh ïa ka shnong kumba ka ïatrei shitom bha na bynta kiba bun ki infrastructure development ba dei ba ka shnong ki da trei shitom na bynta ban ïoh kata. Bad na ka liang jong ngi ruh ngi kyrshan ïa kaei ba ka shnong ka buh ïa ki project bad ka propose ïa ki project, bad na ka liang jong ngi ruh ngi pyrshang ïa kata ban bud dien. Ha kaba ïadei bad ïa kane te ngi la ïa wan bun sien na ka liang ka department PWD, na ka Central Division ruh. Te katkum jingkren bad ka, na ka liang PWD ka long ngi donkam kine ki jaka nangne kumba lai kum tar in nangne ban ïaid ban thaw jingkieng shatai sha shiliang. Te ngi la ïakynduh ïa ki trai, la wan ïalam ïa ki trai jaka ruh hangne. But in principle ma i ruh i la agree. ba ngin nang ban pynïaid ïa ka proposal shaphrang. Te ïa kaba long mynta hi, ka liang department ki dang pynïaid ïa ki sla ki namar ka dang lang shatai ka liang pat de katto katne bad ka defence line. Te ka jingpon. Ka jingmyntoi ka la shibun beit bha palat ka surok namar balei, ha Rynjah mynta phi i ngi sahkut beit. Sahkut beit bad lada ngi ïoh ban ïaid nangne ka mut bun kiba leit skul nangne. Kiba leit sha Laitumkhrah, kham bun ki institution ki nang Laitumkhrah. Ki la ïoh beit direct nangne. Bad hadien ba pynbha kane ka surok, Bah Thangsniang mo ngi ong. Kane ka kiew tu na po. Super line kane. Te ka la heh tu ka lynti ruh. Te baroh khoit ngin ïaid hi nangne. Ngin la avoid noh ïa ka Rynjah. Te to that extent ka mut ka la ease bha ïa ka traffic. Nangta. Kane ka jaka kane, kane ka jaka. Kane nangne, nangne. Em long shu batai ka kyrteng. Haduh batai. Shu batai ka kyrteng, ka sdang. Kane ka mut kane ka Umpling Dongsharum. Haei kan mih? Kan mih hangtai ka lynti, ngi khot ka madan Rumnong, sha te jan ka MES. Itu ko bad ka. Umpling.